Kublai EP ki viewers baro bat ngapdang sang baharu EP sha kani ga hanyo trap records channel. Kumta perlok sengap ya kani ga kubuar haduk ban kun khnang ba pintip kani ga sarkar ka bamta ka dei ga sarkar ka ba kum kanu. Ka public hearing jong ka Shri Cement Limited alap ni ni penlong da ka MSPCB halom serman molasngi elaka nong kle is Gentia Hill manyo klong ya umau shun ha ka tei ga jaka kalong ka thma ba ha ka tei ka thain man ha ka live huai tarik jong uni umnai wala dem namar ka dau ba ki ba persya kim yo ban ya don banta ne ban yo le sha ka tei ka jaka penlong ya ka public hearing bat ha ka tei ka jingi ki hearing ki pulit ki lalong ki ba full power ne ka bor ban pendan kam da ka ba kawang tiar gas pensat batit lathine bom ya ki ba persya bat kemro ya ki nong yalam seng bhalang kama kham sngew longo kumno ki mafia ne ki ba kersan ya ka tei ka Shri Cement kim salia shu hadu ban kawang mau ne bom ya ka wei ka kali ambulans jong ka seng bhalang JSU klem dadon shu ka jing perkhat ne ka jing nitip lam bat ya usrok ban le sha ka tei ka jakaro lakhlong ne penjot na pedeng khnang baki ba persya kinnom yo alat ban le sha ka tei ka jaka ka jingkli galong hato ka dei ka public hearing ne ka private hearing baro ngisneu thu ka ne ka dei be na ka jing ai bor ka sarkar tang na ka banta ban yo nong yala de dei hang ne ba so ong ki mabun balang ka ne ka sarkar balle don bor kam jo snap sho ya ka sur upaj ba kumta sneu banong lada ne slem kani ka sarkar imat ya uranium ro kan sa pentrai be da ka bor